kan thei don kambha ka jing sakri shenrang don kambha jing sakri kababon ka kontroversi kami belai kan thei umla pelong pastor semut ka beriu ka don lok fi upol Ukraine kan dia jing shishahi mo upol uang ya kani ka benta ha ka sti sikinong koren beriu bel adon lok Ukraine yang ka benta ha ka nong ka bahnyo mo wei koren nyo ka ongum ne ha ka dekat ka balai pasau ka tengah ber ka thei soti ru gia pher kata kabam syong kurim ka penlek jingmut syapang kita ki ru ki jong utrai nama kadon ka balang ka pok perthai ada ki kenthai ki kwa long pastor ki da ai ya kani phimlong ban poi syongkha ki palong pastor namar belek phila ban ai lut yela de ka kam utrai bakan yo long ka bakentang hakamet ru bat hakamansim kan kata ka bala syong kurim ka penlek jingmut syapang kita ki ru jongga perthai kumno bakanyo persngobha ya lau tengah. Kedon ka balang ka perthai. Ya ke kenthai ki ong la fikwa belong pastor. Fikwa ya ka title pihap syong samla. Pi syong samla ni suthu pila la fila yo tengah ki sei dengan ni dekat. Hoi apa ka Bible? Ka kontroversi ka bami bha la lecture ka support ya kata hoi ka Bible kasi kata session ka telot ka ong Henry ngini pek kiniat hagalanong ka bakan real jong stage kinong room ada khot ka bahnyo to kublai yo Andronicus but ya junius hang ni de handa cari ka kani de ka junius but ya kani ki ong bakal ada ka apostol tip na mga tangan ni ka kentin tangan ni ka khot kadon ka jingya kran ka bakraw kitu ki balong 4 ki bamon ba kan thai ka la balong pastor ki sai bahang ni ka khot te hang ni pat kadon kata ka jing keli kelak ni nang ta don so Aquila bat ke Priscilla mo ki ke trailang bat hangir ki ong bau ni Andronicus ula bandai utengah la ne de para jong kene mo kedon kene ke jing ya keren ya kene ke bantah hare ke Bible ke matai syai ya kata ke bantah mo lani kam ong ru ke mana standard ya isardon bai ong shenrang ru batai kata ken mal tang kene ke we ke jing syakri ya ublai kam dei ke jingwat ya ke title kadai ke jing syakri ka bakho ka bakentang ka bami na ka donot la dei shenrang ne kenthai dei nama kata kala don ka ana ha ka testament mai ka ba syakri ha ka tempel apa Bible ngilap ru sepang uta Philip unong itu khana Bible kasi unong itu khana tin parai kong evangelist unong yelap udan samut ki khon kenthai ki badai ki soti bat ki dei ru ki ba yathu lupa mo ki badai kita ki prophet ki ba ai ya kata